une u rong off white. Te une u crochet te nga use uba 4.5 millimeter. Te mynta ngin sdang noh. Mynta ne nga dep crochet lypa 61 tylli ki ïing, lai tylli ki chain, wei ar lai. Ne ba saw de ngin leh uwei u double crochet. Ngin tip hangne une u first stitch, kine ki chain ne ba ngin leh lai tylli, ngin count kum u stitch. Te ne ngin la ïoh ar tylli ki stitch. Lai, saw, san, hynriew, hynñiew, phra. Te ne nga dep thaiñ phra tylli. Te mynta ne next te ngin leh uwei u double crochet, uwei u chain, uwei u double crochet. Mynta ne ka dei ka shadem na khmat. Mynta sweater mynta ki khyllung, ne ka frock. Te mynta ne next te ngin leh biang uwei u double crochet. Te mynta ngin ïoh uwei, ïa une hangne ba ngi leh ar tylli u double crochet ha kajuh ka ïing. Ngim donkam ban ñiew ïa une. Te ngin ñiew beit nangne, ngin sdang ne uwei, ar. Hangne de ngi donkam haduh 11. Te ynda la poi 11 ngan sa pyni ïa phi kumno ban leh. Mynta ne nga la dep thaiñ 11 tylli. Te mynta ne next te ngin leh uwei double crochet, uwei chain, te da uwei u double crochet. Mynta ne ka met de ngi donkam 17. Te mynta ngin double crochet haduh 17 tylli stitches. Te ynda la poi 17 ngan sa batai biang ïa phi kumno ban leh. Mynta ne nga la dep crochet haduh 17 tylli. Te mynta next te ngin double crochet hangne. Ngin ai uwei chain. Te ngin leh biang sa uwei de hajuh. Dep ne de. Next te ngin double crochet biang sa haduh 11 tylli na mynta ka kti. Te sa leh ne, ynda la poi na ba kut ngan sa batai biang kumno ban leh. Mynta ne nga dep crochet haduh 11 tylli. Te the next te ngin leh uwei double crochet, uwei chain. Te da hajuh de ngin leh biang uwei double crochet. Te ne de ngi donkam phra tylli. Sa double crochet haduh hangne. Haduh de ngi ïoh phra tylli. Te ynda la dep ne ngan sa pyni biang kumno ban leh. Rong banyngkong ngi donkam ban thaiñ haduh phra. Te ne nga poi phra. Te next te ngin leh double crochet, uwei chain, double crochet. Hangne ka rong ba ar de ngin leh uwei u, ynda la dep ngin ai uwei chain, ngin pynphai. Hangne ngin leh uwei u double crochet. Ngin leh uwei double crochet. Hangne ngin leh double crochet lut hangne baroh khoit. Ynda la poi hangne ba ngi pyn divide ïa ka ïing, ngan sa batai biang phi kumno ban leh. Mynta ne nga dep crochet lut ne baroh phra, hangne baroh phra tylli kine ki stitches. Te mynta hangne ba ngi leh ïa une u, ba ngi divide ïa corner kumba ong. Hangne de ngin leh biang uwei double crochet. Te ne pdeng ruh ngin leh biang uwei double crochet. Uwei chain, ngin leh biang uwei double crochet. Te ne ruh ngin leh biang uwei double crochet. Continue kumne, ynda la poi hangne ba ngi divide ïa kine ki ïing. Ngan sa pyni biang kumno ban leh. Hangne nga la dep ban leh biang ine ba ngi ïoh ka kti, te mynta ne ngin leh biang ne wei double crochet. Mynta de hangne hapdeng de ngin leh biang wei double crochet, wei chain, wei double crochet. Te hangne ka ïang khmat ruh ngin leh wei double crochet. Continue kumne, leh beit kumne haduh ba kut, ngan sa batai biang ïa phi kumno ban leh. Mynta ne ka round ba ar nga la dep, te mynta ngin leh wei chain, ngin pynphai. Te mynta hangne ruh ngin leh biang ne double crochet 10 tylli. Ynda la poi hangne ba divide ïa une u, ïa une ka shadem, ngan sa pyni biang ïa phi kumno ban leh. Mynta ne nga la dep crochet ne u don 10 tylli hangne. Bad hangne ba ngi la divide ïa kane ka shadem ruh. Te mynta ne ngin leh wei double crochet, wei chain, double crochet. Te continue kumne haduh ba kut, leh beit kumne ba leh mynta. Ma nga pyni ïa phi haduh ba kut, ngan sa pyni biang kumno ban leh da. Mynta hangne na khmat ngi don 10 tylli. Mynta hangne ba kut jong kane ngi don 10 tylli, ngin ym kheiñ ïa une u ar tylli u double crochet ne. Ngin ym kheiñ, ngi don hangne 10. Bad hangne shane, hangne khmat 10, ka dei ban ïa ryntih. Te mynta ne ha ka round kaba wei, ar, lai, haba saw de ngin leh biang kumjuh, ngin double crochet kumne. Ngi dei ban don 11 tylli. Ar, lai, saw, san, hynriew, hynñiew, phra, khyndai, 10, 11. Don 11 tylli hangne ba ngi leh ar tylli double crochet ba ngi divide ïa kane ka shadem. Te hangne de ngin leh wei double crochet, wei chain, wei double crochet. Te mynta hangne de ngin leh biang wei double crochet, ine ba ngin divide ïa ka kti de. Ynda la poi hangne ngan sa batai biang ïa phi kumno ban leh. Mynta hangne nga dep ban ïoh crochet don 17 tylli. Te hangne de hapdeng ngin leh biang wei double crochet, wei chain, wei double crochet. Te mynta hangne ruh ngin leh biang kumjuh, ngin double crochet kumne, ynda la poi hangne ba divide de, ba ngi divide ine ka met, ngan sa pyni biang ïa phi kumno ban leh. Mynta hangne nga dep double crochet ne baroh khoit jong ka met, ka don 24 tylli. Te mynta hangne de 24 tylli hangne ba ngi leh ine double crochet. Hangne hajuh, te mynta hangne hapdeng de ngin leh wei u double crochet, wei chain, te de wei double crochet. Te hangne ruh ngin leh wei double crochet. Continue kumne, ynda la poi hangne ba ngi divide ine ka ïoh, ngan sa pyni biang ïa phi kumno ban leh. Nga dep ban crochet nangne haduh hangne ban don 17 tylli. Te mynta hangne de ngin leh wei double crochet, wei chain, wei double crochet. Te mynta hangne ruh ngi dei ban don, ngin double crochet haduh hangne. Te ynda la dep poi da poi ne ngan sa batai biang ïa phi. Kynmaw hangne khmat ngi dei ban don 11, 11 tylli, dei ban ïaryngkat nangne bad ne na, ne wei bun ïa loi ïaryngkat. Te mynta de ne ka round ba saw ruh ngin leh biang kumjuh, ngin ai wei chain, ngin leh wei double crochet nangne na khmat. Te ngin leh double crochet biang kumne, la poi biang ne ngan sa batai biang kumno ban leh. Mynta ne nga dep double crochet kan don 12 ne khmat. Te mynta ne pdeng de ngin leh wei double crochet, wei chain, wei double crochet. Continue biang kumne, nangne haduh hangne. Ngan sa batai biang ïa phi kumno ban leh. Mynta ne une ba ngi divide ka kti ban 19. Te mynta ne de ngin leh wei double crochet, wei chain, wei double crochet. Te mynta hangne de ngin sdang biang wei de ban divide ka met. Wei. Continue kumne haduh ba kut. Ngan sa batai biang ïa phi kumno ban nah. Mynta hangne ba ngi divide ïa kane ka met, ngi don 25 tylli ki ïing. Te mynta hangne da ngin leh biang wei double crochet. Wei chain. Leh biang wei double crochet. Te ngin continue biang kumne, ngi une ngim ju dei ban kheiñ. Te ngin kheiñ beit nangne. Wei. Continue kumne, te la poi hangne, ngan sa batai biang kumno ban leh. Kane ka kti ruh nga la dep ban crochet kumne, baroh khoit ka dang 19. Kan ïa dei ban ïaryngkat bad kane, 19. Te mynta da hangne ngin leh wei u double crochet. Wei chain. Wei u double crochet. Mynta hangne ruh ngin double crochet kumne hi, te la poi hangne ba kut ngan sa batai biang kumno ban leh. Mynta hangne khmat ruh ngi don 12. Te hangne ruh ngi don 12. Da peit bha, da ñiew bha. Te peit kan long kumto. Kan long kumne. Te ka round ba hynriew ruh ngin leh biang kumjuh. Ngin double crochet. Kumto. Ynda la poi hangne ba kut de, ngan sa batai biang ïa phi kumno ban leh. Mynta hangne khmat ngi don 13 tylli double crochet. Te mynta hangne de leh wei double crochet. Wei chain, double crochet. Te mynta hangne da ïa kane ka kti ngin leh biang kumjuh, leh double crochet kumne. Ynda la poi hangne ba divide, ba ngi pynkhlad ïa kine ki kti kiei kiei. Te nga sa pyni biang. Mynta hangne nga la dep, kane hangne ba ngi la dep, nga dep crochet ne kan don 21 tylli. Te mynta hangne da ngin leh biang wei double crochet, wei chain, wei double crochet. Mynta hangne next te ngin leh biang wei double crochet. Te ynda la poi biang hangne ba ngi divide ïa kane ka met, nga sa pyni biang kumno ban leh. Mynta hangne nga la dep crochet ïa kane ka met, ka don 27 tylli. Te 27 tylli ki double crochet ne, ki stitches mo ong. Te hangne da ngin leh biang wei double crochet, wei chain, wei double crochet. Te hangne ruh ngin leh biang double crochet kumne. Te la poi hangne ba divide de, ngan sa batai biang ïa phi kumno ban leh. Mynta hangne ka kti ne nga dep double crochet, 21 tylli u double crochet. Ba ngin ïa ban ïaryngkat bad kane ka kti hangne, 21. Te mynta hangne da ngi dep nangne da ngin leh double crochet ne hapdeng. Wei chain, wei double crochet. Te mynta hangne ngin double crochet biang. Ynda la poi ne ba kut ngan sa batai biang ïa phi. Hangne ruh ngin leh biang wei double crochet. Wei, ar, lai, saw, san, hynriew. Ne ka row ba hynriew ngin leh kumne. Ba hynñiew ngin double crochet. Ngin double crochet kumne. Ynda la poi hangne ngan sa batai biang ïa phi kumno ban leh. Mynta hangne ka round kaba hynñiew nga dep double crochet ne don 14 tylli. Te hangne ruh leh kumjuh. Double crochet ne baroh khoit, ynda la poi hangne ruh ïa kine ba divide ïa kine ki corner ruh ban leh ka kti ka met, ne ruh ka kti ne na khmat. Repeat kumne, ynda la poi ne ba kut ngan sa batai biang ïa phi kumno ban leh. Mynta hangne nga la dep kane ka round ba hynñiew. Te nga la dep leh lypa wei chain, ngin pynphai. Te hangne ngin leh wei double crochet. Ha kane ka round de ngin ïa divide noh ïa kane ka kti, ngin shim noh ka kti la ka jong bad ka met, ngin ïa pyni noh. La double crochet ne haduh ne ba kut, ngan sa batai biang ïa phi. Hangne de ngin leh wei double crochet hangne hapdeng. Nga dep leh double crochet ne baroh khoit. Hangne ngin leh wei double crochet. Wei, ar. Ngan ai lai tylli ki chain. Te ngin ïeh noh ïa kane ka kti. Te hangne de da kynmaw ba ngin shim beit na kajuh ka side. Te hangne de ngin leh wei double crochet. ngin ïa wei double crochet kumto. Nangta de ngin continue biang ban leh double crochet kumne. Te ynda la poi hangne de ngan sa pyni biang ïa phi kumno ban leh. Mynta ne nga la poi ha ba kut jong kane ka len. Kane. Te mynta nga dep leh double crochet hangne hajrong jong une u ba long V stitch. Te ngin double crochet ne hapdeng. Ngin ai lai tylli ki chain. Mynta de ngin leh kumto. Te ngin sa leh uwei double crochet hangne. Leh une uwei double crochet, mynta de ngin sa repeat kumne. Continue kumne, ynda la poi ha ba kut ngan sa batai biang ïa phi. Mynta ne ka round ba phra nga la dep ban ïa divide ïa kine ki, ïa ka kti kumne. Long kumto. Te mynta de ngin shna noh, ngin leh sa ïa ka frog. Mynta de ngin slip stitch noh ne. Ngin slip stitch noh hangne. Mynta de ngin add chain ar tylli. Mynta de ne ngin double crochet ar tylli. Ïa une ngin ym kheiñ kum u stitch. Ngin double crochet kumne. Ar ar tylli. Wei, ar. Double crochet kumne, ynda la poi hangne ba kut ngan sa batai biang ïa phi kumno ban leh. Te hangne nga la dep double crochet lypa baroh khoit. Nangne na pdeng haduh hangne. Te hangne ha, hangne ba ngi ïohi ka kti de nga ai lai tylli ki chain. Te mynta ngin double crochet ne. Ar, lai, saw. San, hynriew. Ngan ai hynriew tylli double crochet hangne. Mynta de ngin double crochet biang kumne. Continue ïa kane hangne ba ïa kane ka kti hangne. Sa continue kumne hi de. Te ngan sa batai beit la poi hangne kumno ban leh. Nga dep double crochet lypa baroh khoit hangne. Nga poi hangne ba kut, hangne hapdeng. Te hangne ba kut. Te mynta da phi kwah ban change ksai ruh sa change, da phi kwah ban change na ba la ar tylli ruh long. Te mynta da change ksai ngin leh kumne. Wei, ar, ai ar tylli double crochet. Te hangne ruh ngin leh ar, sa uwei double crochet. Te une na khmat ruh ngin kheiñ kum u chain. Te mynta ne ngin la don ar tylli. Ar. Lai. Saw. San. Une ruh hangne nga hap change. Ngan leh haduh une u 3.5 millimeter. Te ngan ym use shuh haduh une. Ngan use naduh une namar utu u heh palat. Te une u ksai de u dei barim. Te da dep ne, wei, ar, lai, saw, san. Ngin skip saw. Wei, ar, lai, saw. Hangne ba saw de ngin leh kumne. Wei, ar, lai. Ngin shna lai tylli ki loop kumne. Nangta de ngin sa leh kumto. Chain lai, wei, ar, lai. Te da dep ne ruh ngin shna biang hangne hi de lai tylli ki loop. Wei, ar, lai. Te dep ne ruh. Leh kumto. Ngan ai biang lai, wei, ar, lai. Lai tylli ki chain. Te ngin shna loop biang, wei, ar, lai. Te ngin leh kumto. Dep nangne ngin skip biang saw. Wei, ar, lai, saw. Hangne ba saw ngin leh san tylli u double crochet. Wei, ar, lai, saw, san. Ngin continue kumne. Wei, ar, lai, saw, hangne ba saw de ngin tan ksai kumne, tan loop. Wei, ar, lai. Nangta de wei, ar, lai. Lai tylli ki chain, tan loop biang. Wei, ar, lai. Te ngin leh biang kumne. Ta sa tan ksai hangne de. Te ngin leh biang chain lai. Wei, ar, lai. Te ngin tan ksai biang. Wei, ar, lai. Ngin leh kumne. Nangta de, ne de ngin skip biang saw. Wei, ar, lai, saw. Continue kumne. Na la point ne ba kut ngan sa batai biang ïa phi kumno ban leh. Mynta ne ba kut ngin kut hangne ki lai tylli ki loop. Nangta de ne re ngin sa sdang ar tylli ki ïing. Wei, ar. Te da sah ma kane ar ym lei lei. Ngin leh slip stitch noh hangne. Ngin da dep leh slip stitch de. Ngin ai chain lai tylli. Nangta de ngin leh back post. Ngin shim na shadien ne baroh saw tylli. Ngin leh kumne. Nangta dang chain lai tylli, lai. Te hajrong ne u loop ba ngi leh ne hapdeng. Ngin leh wei u. Sorry. Ngin leh wei u single crochet. Chain lai tylli. Hangne da dep leh single crochet, ngin leh lai tylli u chain. Te kynmaw ba ngin leh back post, ngin shim nadien, ngin leh kumto. Lai, saw, san. Te ngin leh biang sa lai tylli ki chain kumne. Te da hajrong hangne, hajrong de hangne hapdeng. Me, ngin leh wei u single crochet. Te da lai tylli ki chain, wei, ar, lai. Te mynne da ngin leh biang back loop nangne, shim nadien. Wei, ar, lai, saw, san. Continue kumne, da la poi hangne ba kut ngan sa batai biang ïa phi kumno ban leh. Mynta ne nga la kut ne ka round ba ngin leh ïa une. Te mynta nga la dep hangne ban leh hangne jrong, hangne hapdeng jong une u loop. Ba ngi dep shna lai tylli ki loop hangne hapdeng, naduh leh single crochet, lai tylli chain. Te mynta de hangne ngin slip stitch noh. Hangne nga dep leh ar tylli ki chain. Te mynta ngin leh biang sa uwei long line. Dep lai tylli nangne de. Mynta ngin leh front post, ngin leh na khmat. Wei, Ngin leh kumne. Ngin ïa dep nangne da. Ngin leh sa une u three loop ba leh ne hapoh. Leh three loop ngin leh nangne. Nangne. Dei hangne hajrong u single crochet, dei hangne hapoh. Wei. Ar. Lai. Wei, ar, lai. Wei. Ar. Lai. Te ngin leh biang lai tylli ki chain. Te hangne hajuh hi. Leh lai. Wei. Ar. Lai. Te da ngin leh hangne khmat da. Ngin leh front post. Te hangne ruh ngin leh front post. Continue kumne. Te da la poi na ba kut nga sa batai biang kumno ban leh. Mynta ne nga la dep. Te mynta ne ngin slip stitch noh. Nga dep slip stitch ne da. Mynta da namar ne hapoh ka ema phi la bnai lai lai tylli ki chain. Te ngin ai noh tang ar tylli. Te da hangne nga dep bnai ïa ka front post nangne na khmat, te mynta ngin leh noh ka back post. Te pynleh kumne ngin leh chain lai tylli, ar, lai. Te hajrong une da ngin leh wei u single crochet. Te da chain lai tylli. Lai. Te da hangne da ngin leh back post. Lai. Saw. San. Te dep ne ngin leh biang hangne. Sorry, ngin leh biang ne lai tylli ki chain. Nangta da hangne da ngin leh wei u single crochet. Lai tylli ki chain. Continue haduh katkum ka jingkwah jong phi ka jrong ka frock jong i khyllung. Te nga dang pat nang batai katno ngan leh, ngan da la poi katkumta ka jingkwah jong nga, ngan sa batai biang ïa phi. Ngan sa pyni da kumno ban leh. Te kane ka frock nga dep thaiñ katne ka jingjrong. Haduh 16. Wei, ar, lai, saw, san, hynriew, hynñiew, 10, 11, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 round. Te mynta de ngin leh noh ka kti. Mynta de kane ka kti ne shiliang la dep ai, nga dep thaiñ ne na kyrriang, nga dep leh lypa. Te ngin long ne, ngin sdang ne, ngin pynkut hangne. Te ngin long kumto. Te mynta de ngan pyni hangne kumno ba ngin thaiñ hangne da. Mynta hangne da ngin leh kumne. Hangne ba ngi sdang ban divide ïa kane ka kti hangne. Hangne ngin leh, ngin rung ïa une u crochet hangne. Nangta da pat une u ksai, nga dep leh lypa une u slip knot. Ngin leh kumne. Ngin ai ar tylli chain, wei, ar, te da ar, ai sa wei, lai, saw. Te hangne da, hangne ngin leh slip stitch. Leh slip stitch kumto, nangta da ngin ai biang hangne saw tylli chain, lai, saw. And then next, ngin leh slip stitch. Continue kumne. Wei, ar, lai, saw. And then next, ngin leh wei u slip stitch. Continue kumne, ynda la poi ne ba kut, ngan sa pyni biang ïa phi kumno ban leh. Mynta ne nga la poi ha ba kut, ha ba kut jong ne, ïa ne ka kti. Te ne da, ngi dang stop wei ne. Mynta ne ruh ngin leh slip stitch. Ngi da dep leh slip stitch, u ksai ruh nga la khap kpa. Mynta da ngin tan biang sa shisien kumto. Te ngin sa tan kumto. Te mynta ne ka kti ngi la dep, ngin leh tang kumto. Peit to ngi la dep kane kawei. Bad ne kawei ruh kumto. Te mynta de ban ngin leh ïa une u shadem. Ngin leh lypa wei slip knot. Ngin phrong hangne. Mynta de ngin ai u chain. Ngin ai ar tylli. Hangne ruh ngin leh biang wei u, leh wei u single crochet. Hangne ngin leh ar tylli single crochet. Hangne ngin leh wei. Hangne ruh ngin leh wei. Hangne ruh ngin leh wei. Ka mut lai tylli u single crochet la ka jong ka jong. Te hangne ngin leh ar. Te hangne ngin leh wei. Hangne ruh ngin leh wei. Hangne ruh ngin leh wei. Ar tylli single crochet hajuh. Lai tylli la ka jong ka jong. Te hangne ngin leh biang ar. Continue kumne, ynda la poi hangne, ngan sa batai biang kumno ban leh. Hangne nga dep leh lai tylli double crochet, lai tylli single crochet, ne wei, ar, lai, hangne nga dep leh ar tylli. Te mynta ne ngin sa sdang hangne, hangne ruh ngin leh biang ar tylli. Wei, ar. Te ngin ai wei chain, ngin pynphai. Hangne ruh ngin leh biang kumjuh hi. Ngin leh single crochet kumne. La poi ne ba kut, ngan sa batai biang ïa phi kumno ban leh. Mynta ne ngi la poi ne ba kut. Nga dep leh wei, nga dep single crochet la baroh khoit. Mynta ne ngin ai wei single crochet. Ngin pynphai. Te hangne da ngin leh biang kumjuh, single crochet. Hangne nga dep single crochet wei. Hangne ngi don 19 tylli ïing. Te nga dep single crochet wei hangne. Single crochet biang sa wei hangne da. Te dang ai ar tylli ki chain. Ngin skip ar, wei, ar. Hangne next te ngin leh wei single crochet. Te da ngin ruh leh biang kumjuh. Wei, ar. Ngin leh hangne lai. Wei, ar, lai. Mynta da ar tylli ki chain. Wei, ar. Ngin skip ar, wei, ar. Hangne ba lai da ngin leh wei u single crochet. Hangne ruh ngin leh wei single crochet. Hangne ruh wei single crochet. Mynta da ngin skip ar, wei, ar. Mynta da ngin skip ne ar tylli u, ne, sorry, ar tylli u chain. Ngin skip ar, wei ar, hangne da ngin leh wei u single crochet. Wei, wei ar ne wei ar, leh ar tylli u single crochet ne ngin leh biang sa wei. Chain ar. Hangne wei ar, hangne ba khatduh da ngin leh wei u single crochet. Te da dep ne da ngin ai wei chain, ngin pynphai, ngin thaiñ biang sa shisien hangne, sa shi round. Ngin thaiñ biang ne juh. Te hangne da ngin thaiñ biang ar tylli u single crochet. Hangne wei, hangne ruh ngin leh kumne. Thaiñ single crochet da baroh khoit. Hangne ba ngi ai, ngi da ai ar tylli ki chain da ngin thaiñ ar tylli u single crochet. Continue kumne da la poi ne ba kut. Nga sa batai biang ïa phi kumno ban leh. Mynta ne nga la poi ba kut. Tang nga dep single crochet lut baroh khoit kumne. Mynta da ngin leh kumne, khap ne u ksai. Te mynta da ngin sdang biang ban leh nangne da. Mynta ne ngi la dep ban leh une. Te mynta hangne hi ba ngi la leh une ban, ba ngi crochet une ban leh, ban woh budam namar ki kynthei. Te mynta ne da ngin leh wei u, wei chain. Nangta da ngin leh biang saw tylli, wei ar lai saw. Hangne hajrong duh da, hangne ngin slip stitch hangne. Ngi da dep slip stitch, ngi da dep leh saw tylli ki chain. Ngin skip wei biang hangne. Nangta da ne next ngin slip stitch. Nangta hangne ruh ngin leh biang. Ar, lai, saw. Ngin skip kawei ka ïing, ngin slip stitch ha kawei, hangne ka ïing ba ha khmat, ngin skip kawei, ngin leh ha wei. Te mynta ne ruh ngin leh biang, ar, lai, saw. Ngin skip kawei ka ïing, hangne next step ngin slip stitch. Continue kumne da la poi ne ba kut, da poi ne nga sa batai biang ïa phi kumno ban leh. Mynta ne ngi la poi ha ba kut. Ngi dep ban leh une, mynta da ngin ai wei chain. Hangne da ngin leh single crochet ar tylli. Ngin leh single crochet ar tylli. Te hangne da ngin leh wei. Hangne ruh ngin leh wei. Hangne ruh ngin leh wei. Hangne da ngin leh ar. Kumba ngi leh mynne hangne, ngin leh kumjuh hi hangne ruh. Hangne long wei ar lai, hangne ngin leh ar hajuh u single crochet. Te hangne ngin leh wei. Repeat kumne, la poi ne ba kut, nga sa batai biang. Mynta ne nga la poi ha ba kut, nga dep leh lai tylli single crochet, wei ar lai. Te mynta ne ngin ai wei chain, ngin pynphai. Mynta da, hangne da ngin shu leh beit tang single crochet. Ym donkam shuh ban ïeh ïing ne ban leh chain. Namar ne dei ka jaka ba ngin woh budam. Continue kumne da poi ne ba kut, nga sa batai biang kumno ban leh. Mynta ne nga la poi ha ba kut. Lada phi kwah thaiñ biang sa shi round ruh sa thaiñ. Nga tang kumne lah biang, ngan thaiñ tang ar round. Te mynta ne nga dep khap ïa u ksai. Te da ngin tan biang ïa u ksai. Te mynta ne ngi la dep. Peit mynta ne sopti nga la dep. Peit ka long to, phi lah ban ai ribbon kumne. Ngam da nang bha ban teh ribbon. Peit ka long to. Phi lah ban phong nangne na khmat, nangne ruh ka long. phi pynphong nangne ruh ka long. Lah ban ai syntiew, ai ribbon ei nangne. Mynta de nga te peit nga te itynnad ban pynphong kumne na khmat. Da pynphong kumne ruh ka biang, da pynphong nangne ruh ka biang. Te nga dang la leh kumne. Te sa kumne. Tang kumne paralok nga la dep. Te nga ngeit ba phi itynnad ïa ine i rukom thaiñ ba phi shu. Lada phi don ei ei ban comment sa comment, don ei ei ban ong sa comment ïa nga. Te tang kumne, khublei shibun.